Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak saupoin rewlak. Just wow. Kalong gajing sarong ya ka kamjungo kai perthai ha ka diga jalami khalia but ya ka rockski group da ka jing jump ka we ka tak maksiar but artli ka tak marupa ha ka rinsan sam khusnam ka balatip kum ka Emax Global Awards na ka banta ka Shillong Indian International Cherry Blossom Festival kani ka jing yo jing ithu ka nang pins kem shu ya ka jing job jong ka tamasa but yo batru ya ka kerdan ka beningkong ha ka jing la ban pelong ya ka tamasa ya put ya tam hapo ka jela ha kari kani ka sian jam kalabu ya ka jela Meghalaya but ya ka nong ba Shillong ha ka map jong ka perthei ka bala yo jing ithu ha ka put ka tem karwai ka siaw ka culture but ka jing phu ka tamasa cherry blossom. Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpinyang balapin don kam. Up shwa. Namar kaneka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamar yang rukum jo da ka bashet da kaneka umpinyang kan tau bonjat ki jingpang Henry pimdai pat banthe shanala ne bantang pendono Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kaneka umpinyang sya ka biodiesel tinamar kata lemba ka ruko kakot kakya per kamaryang rukan ktasyo.